Hadien ba la ïoh jingtip, ki pulit ka Ri Bhoi ki la bat ïa kawei ka trok kaba thmu ban leit sha Guwahati bad ïoh kurup 9 kilo u kynja ha Nongpoh ha ka por 10 baje janmiet eiei. Katei ka trok kaba la ñiah da u Gerem Shah ba 24 snem ka rta na Tezpur ka dei kaba don ïa u registration number NL0RN 2630. U officer in charge u M R Marak u la pynthikna ïa katei ka jingïoh kurup bad ong ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. We got a source information that one truck is carrying some contraband substances. On receiving the information, we have put up a naka checking both in Umsning and in Nongpoh. So during the naka checking, we have intercepted one truck bearing registration number NL02N 2630, and one person was detained by the name Geram Shah Boro. He is the driver of the truck, and on checking from the truck, we have recovered 9 kg of ganja,